Kakubor babha, Shafi kawan, hakane kasngi. Ngini peit na kaba aru Petrus kal nong balai kat khot kaba khandai. Utrai le tut shapang la ke jingkular. Kumbadon ki baya nyau ke jing le tut. Henreu yasha slembat pi ubam damon ya noi nuru ban jotno. Henrei babaro kin poi ke jingkala kabamot. Habangi peit ya kani ka ktin jo blai. Ngio i bau blai i kumba shom la peit ya ki briu. Wat aba kila cingai na u, kila lepop, kila mane blai tau, kila le ya ka bomma na khmat jongu. Kam shom la jia ka nono ko bersniu hang tu, but i kumba blai peit, jingo, pan jingken, lane shom la penshitom yaki. Kini baro kidei tang namar ka jing i jo blai, ki ba hang ning yo i, bau blai u yasha u am bat u pet ya kapor ka jongu bau tau briu un yo tiep un yo sngo thu bat bau un yo kala ka bamut ka jing pentut ka jo blai ka dei ka ta ka kabu ka ba kraw yo wei poi briu ba un ha ban shim kia bat ba unom nyo ben ya kata ka jia sha ka jo blai ki dau baro ki jing ya sha ki jing le tut ki jing ya up ki jing kamilenti ki bau blai u pe she ki breu ka dau ka long ba umman ba mano ru la ne ya no ru banjot no. But what if hiru ublay shomlaman ba pinjot no? Den madega por u kmilenti bangin poi sha ka jingkala ka bamut. Bangin pai shall try. But hang ni ka jing don ki briu ki bamat ye ki jing pang jishitom sabaniap no and ray kim shom layap. Blay udang ai kalat bakin kala bamut kin pai shall try. Dan ki briu ki baladai baniap no. Henry kim shom layap. Dan ki briu ki badai ban jot no. Pinyo i ba ki briu ki yat ki im. Haka lenti. Baik itu ki briu ki banya ki kali ki speed. Bat kim prakat. I kumba kin shu jot no kiniap no Henry kam jia ka basniu. Namaru play udang ap iki bakin kalabamot. Dan ki briu ki puncture pada do ICU hospital Henry kim shom layap namau blay kwa ki baniap agapap dan ki briu ki bala di labam ki la im hage jingim ka basniu shisha ki la day ki weipat kita ki nong penjot ki nong pensniu ki nong tau jing klumar bat ki nong le baman ki bawat ka ying ka sem shnong ka tau ka yo i ka tan rei kim shom layap ka tau kulong bawat i ki bakum gitaru blay umman i ki bakiniap agapap u yaisha u am bat penban lada ki le tut lada ki le bom sinyo lada ki dang yail kentat ki dang ya yu i ka snam lui pok yat jungki Kidang nyo benye kata ka jing yasha ba ka jing kendre ka jing sneu blay. Kan poi ka por ka banengkong ba blay un ino yaki ha ka jing mot bom sinyo. Ka ba ki ha ban le ka pop kim siap ting shu yo blay na yo briu bat kim su nyo shu. Ki yo sngow ka tinu blay yo sngow jing kan tu kan pam jing sneng na ki balor na ki paran ki henmen mi pa na ki paralok na ulok na galok kim ngap shu kilong bom sinyo shu katanga day ka jingma ka ba kraw yo briu dan pat ki bau blay waham ban ino yeki bat ru ki yap no hagapop namar ka ktin jo blay ka ong na kitab jo Ezekiel baladaw unong pop ubasniu katno ladaw kala ka bamot yeki pop jo on map no baro baladaw ba hok ula le hok
Henry la dau pai di ne ki sngi ba khadu jong u ye ki kam hok jong u on kan mau shu kani ka long ka jing long jo blay ba ka nong rim ka bau blay dan kum ta hang ni ka Bible gong u blay u ap babaro kin poi sha ka jing kala ka bamut ban yo ye ka jing penim bat ka jing ma kadai tang ka jing kala bamut ngimla ban pengkesan ya lade ngimla ban ya da ya lade ngimla ban defend ya lade Henry tang ban kala bamut ngimla ban keno ikiwai o namar ba kita kile namar tau paralok kata paralok namar ba ku yekendu paralok sa sniu kat ni namar ba ula bun kampalat us sniu sa jengai no blay na umla ban ino ini ki jingblin ba sniu namar ba sya penshoy kum ni Bible ko ongem ya ke jing penshoy kam wan no blay kam wan no briu ka wan na ke jing kwa brai jong utai u briu ne ka ta ka briu bat ka jing kalaba mut kalong ban sange no ya ka ta ka jing mut besniu bat ya ka ta ka jing kwa besniu bat ka jing long besniu na ka donu jongi sha ka jing kala ka bamut but they lord jong ne ka nong rim ba blay up yo briu ba un kalaba mut But ka jing kalaba mut ka day ka ta ka way ka lat ka bau briu la ban light na ka jing bishar jo blay siya ka jing penrem na ka jing jot bat na ka jing bitar ka jo blay day tang ka jing kala ka ba mut ka ba la ban weng no ya baro ki jing tim ya baro ki jing penhiar kput ya baro ki jing sniu ya baro ki jing bitar ya baro ki jing jenjar ya baro ki jing jot kabau briu day ban kit kabau briu day ban yap kabau briu day ban yo ya da ka bainong Henry tang da ka jing kala ka ba mut ula ban yo jing ma ya kita baro kum tau blay up yo briu ba un kala ka ba mut ba un ngai hau Jesus Christ ba un plano ya la kipap bat ba un IT ya la ka jong ka jingim bat ba un ya tu show blay ka jing klot jong baro bat ba un skau tu ya la ka jong ka jing klot But they halor kani kan nong rim bau bri un yo ia ka jing pen im ka bada u Jesus Christ. Kum ta ka Bible kong to yit pi ala dia to Christ udan ema po jong pi. Ka jing kot ka long bangin pek tu ialah ka jing im ladangi dang don hakani ka jing bam ti kana jong ka jing im kalano ka bamot. Yesuk no bat ublay pan ma ba kmat ublay. Warga senong ni nebe kabadai ban jot no sau post ngi ya ka bau bleu la pa u jona ba un maham ban jot no about im bat ki ba kraw ba tri bat ki pai ki rayot ki kala ka ba mot ka jing ban jot ka sange no ya ka de ka senong dan pun ki long ying long sem ba breu shimet o bala day ban yap ban du bat ban jot no henry ha ba one show bleu pen im bleu tau mai bat ublay o map ya kita kipap kum ta hakani kapor ka kubor ka wan shapi ban sngotu ba ublay umman ya pi ban jot no hagado kapap wanamong ublay la tau ya nga ban jot kumne kadai ka man jo blay bangan jot ngan sniu ngan laptop ngan mat ni ki jing bat ki jing jat kam dei ka man ublay ka man jo blay ka dei ka babha ka jing ai babha bro ka dei na ublay bau setan u penshoy bat ngi hap ka jing penshoy ngi jot no bat ngi mat ya ka jing bat wat ka jing ya bro ladangim kala ka bamat de komta ka plan ka babha jo blay ka long ban pen im ye pi ban map ye pi ban yasha hadu kani ka sngi ba phin kala ka bamat de ka jing khot ha kani ka por Tongin kala kabamot, tongin im temai, kalabamot kamut tang nakapop, kabaneng ko ngay di nakapop, kabar, ya kay kabangim le, ikabaw blay ongi banle, ladang im yalap, ladang im duay, ladang im ahsya kamjo blay, ladang im shimkiay ka kamu try, ladang ila sting agajnya day bau try, ladang kajing im jongi ngila buteng shipune, hagaban le ikamonu try, ban le chikajnya seng, ban le ye ke jing shikri lada kitaru haban kalabamot knang ban yo ya ka jing map e jo try ba ka jing pen im ka batumai try bi kerku babaro kin kala ka bamot
kin shem yo try, but kin one shemi. Na ba memman ba ka wairu ka man sim kan jot no. But kom ta ba mangi baro ngin yo ke jingem ka ba bam jiukot. Hagar tengu Jesu. Amen.